Lei pi iwe pi iwe hai kene kesingi kendu biang sisin meni puson alor kaktin ke jong play hak dan kpa berkun aman sem bakuit amen an pulina ka gospel ke kemulukas nong ke arab huwei dikot san bat ndriu kato kenengut naki kila ya keren siap hang ke tempel pelapen internet daki mau bakensai bat kejing ai su baha bala terwa hau blay ujisu laong kat ne piyo i Henry kesengi kan poi haba en omsa wat uwei umau halot uwei pat en sapen tua ya barok kene kejing ong jung jisu apa keren ya kene ke tempel ke ba internat bat latei de ki mau ki bakan sai kene ke tempel ka de ke ba la thau de ki ti ki jong breu dia yak ki bala thau da ka ti ki jong breu en sam penduno ha ka we ka singi bat re tang ya kata ka tempel ka ba thau du blei kan sane bat ya kata ka tempel ka ba u jisu u wanra tang kata ken ka ban sane bat ka tempel ka ba thau du breu ka bala ban long ka yeng mo ka yeng mane lagadong ke pa internet kanok anoru andre lada omdon ki breu ki ba penlong ya kata ka yeng mane lane lada ngi penlong da ko pat ker komkren lada omdon ki breu ba penlong ya kabalang ka tempel kabalong ke ba im kade haba don ki breu de lada ki breu kim penlong ya kane ka tempel ke ba u jisu ulawanra de katakan saprano de kano ke tempel ke ba shu thau do breu kan saprano de tang ya kata ka tempel lane ke balang ke bala bu da u jisu tang kata ke bane kene ke jing ong jong jisu ka theuru ya kane kar kom nget jongi hau jisu ke jing nget bai la shu wanra la shu thau da ngi ki breu kan omne retangnya kata ke ba la penlong penman do jisu kata kan ne be di ngilawan perkadru ka jing penlong ya kabalang kamdei ka jing tei ya ki yeng mane katedral ki ba internat ki ba he ne kano ka yeng mane jo kino ki balang kristan ki ba he bat ki ba internat ka balang ba ka tempel jung jisu kimde kita kilong ki baar ne ha pharing la brong kita kilong secondary re ke banikong para khamat kumba u petrus ha ka sithi ku jung u wong pilong ki mau ba im dengi ngilong ki mau ba im jong ka balang ka ba jisu lawan bu lawan seng but oi la kredis pang balang bun na pedeng jungi nya tainya ya kane ya katai tama ngimtip ya pengim ya kren ya kamat pat ka balong ha pedeng du jong kata ka jing te jung jisu ya ka balang bun ngi yai lait ngim leit ngim kwa ban leit ban pej ya ka jing sisa ni ya kren ya karut ka kiar tangba ya kamat ya ka paso omdon batre banyak keren di kene ka tempel ka bau jisu ulawan kane kan yeng rasong tang kata ka bau jisu utei kalong ka yeng rasong ki breu kila ban singo sorong pakane kepalang katai kepalang kene kepalang kebabiang kene kepalang begini kino yelam kebabiang bat kumta terter kata kam yeng rasong hakamat jung jisu ha kasngi kepakhadu ujisu loong wala ta kilong ngalayar lap hakerteng jongme ngala penkoj hakerteng jongme ngala pelaj luit ya kibriu hakerteng jongme ru jisu per wong pidei mano ngam itu ya pi kumbaing siam hagi gospel pidei mano ngam itu ya pi kenji ayo kum kata kasngi kata ketumpel kan sajot kan sapra but what way umauru unom don halor kata kajengte dan mar kata kumu pulus u ulap tha mo habu tho sithi jong
sumar kumno pitei. Sumar kumno pitei. Di kene ke jing pusan belengkot hane ke singi kalau kene ke jing ong jung jisu ban pen pra ya kene ka tempel waktu pakini ki don katok ane ki briu mo hane tho katok ane ngut na ki klia kren sapang ka tempel bala penitenat ki mau bukan sai par ki jing ais ngupha bala turwa hau blei de kita hakmat sung blei wala don ke jing tenat du kata-kata handrei lada kita ki briu ki badai jong kata kan niam jong kata ka kan hun balang kim im kat kum ka hukum kat kum ka jing ptha kat kum ka jing hikai jong blei ya kata ka balang ya kata ka tempel ya kata ka yeng mane en sapenjot en sapenpra de henrei tang lada kita ki ba penlong ya kata ka balang ya kata ka niam ki ne ha ka ktin ke jong blei ha ki hukum ki jong blei kata kan ne tang kata ke ban ne de kemut kene ke jing ong jong jisu ka de ban pen perkat yangi sasisin iju yo singau berobor ya kene reka no sin ngila perkat pat ngila puson de konmen ko para to ngilong ki mau ba im jong ka tempel jong blei ban pen seso ya ka ktin ki ba ngila yo singau bat bangin ailat ba usumbai jong ka ktin ke jong blei un shong un sa hangi bat bangin sei kiso sipusha laipusha ripusha bat sispasha bat kane kade ke ba uji suru uju hikai yangi bangin long ki ba seso ban leche ka perthei ban sei kiso sibun nakabanta ka himai jong blei dito kane ka tempel ya kane ka tempel ka ba uji su lo ra to nginang yai pen itnat da ke jing im ka ba khoi ka jing im ka ba riu blei ka jing im ka ba e ya blei nadu ka danut nadu ka metsim nadu ka jing mut nadu ka bor jingi baro ban e ya para briu kumpai la dehi tu trai un kurku yang i iwe pe iwe kane ka singi ha kristen pa berkun un sim ba khoi amen.